This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kawai ke Jingja, Kabalaja ha Ghaziabad district, Kawadan Hajala Uttar Pradesh, Wei Ubreo ula dono yala ka jong ka jingim hadien bola sya siat yap ha arngot kibreo kiba wanda ka baik ha kamat ka Thanat police station ha Muranagar. Uni ubreo ubala dono yala ka jong ka jingim udai ubala itu kerteng kum Ravi Sharma. Ukhun jong Ravindra Sharma ubadai National Vice President ka Bharatiya Kisan Union kiba syam basa hamilak Roli Muranagar. Laong baka ni kajingja kalaja hakapor khatway sabusan minmien ka khatratri ujiliw hajar apusan hadien ba Ravi ula dep ban ujor daga ejahar Muranagar police station. Gajing ujor Ravi kalong persya yaki angur kibreo kibala itu kerteng kumumonti badu ajay kibala siat penting daka pistol hakamat kayeng jungu haswa banwan syakatanan. Hakajing poi jungu hakate ka police station kini ki jo ki breo ki bapenon kam da ka bike kilawan poi lang hakate ka station bat kila up bat siat yap sendani u harkum ki pulet laong ba ka daw hi ka day na mar ka jingya ka ja hapadeng Ravi Sharma bat kini ki arngut ki breo ki belaja hakapor kumbah nyo shiteng AA hakawai ka surok ka badon haroli bat hadien kani kilawan syakmat yeng jo u ban siat penting da ka pistol laong ba ki pulet ki badon hakate ka Thanat ki petkai bat ring video pen ban hakajaka ban siat yakite ki arngut ki barang jar ngai hadu mentah. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka batau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.